Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kakanhon Menteri Jongko Sarkar Meghalaya Democratic Alliance Kalasong Jelang Kerke haka arpusan terek matau benar ber arajar arpau. Bad haka ni Jelang Kalasyam ya karai ban penset haka terpeng jongki Deputy Commissioner jongki District Baper haka ni kejela. Bakin penpoi ki marba mardi syaki ba kat ba kari India bad kejela Meghalaya kedang ya khon ya kathma persya yo kucang jingpang corona. Dak babtha ya ki ba ru bakin syong bait halayeng hadu ka arpoi sngi kenti. Usembot Menteri Rangba Kejela Uba Preston Tensong haka jekren bat kinang pathai kubor ulai tho baka sarkar Kalasyam ya karai ban sekren bat ka sarkar Bihar kumju baka sarkar Punjab ban penpoi ukhaw sya Kejela Meghalaya bat haka jo kapor ulai tho baka sarkar kan sekren bat ka Food Corporation of India ban pelaj no ru ya ukhaw ration na ka benta ubnai leber bat ubnai yayong bat kumju ru na ka benta ubnai jemang bat ubnai jelew mentau snam azar arpau nalor kani usembut Menteri Rangba Kejela Uba Preston Tensong ulai thuru ba kumba kalong hadu menta Kejela Meghalaya empat dan setia tang iweiru iban ngat yu kenyang jingpang corona bat hadu menta kidan hadu lai hajar ngot kinong snong jong Kejela kibala register kerteng yelade bat ketnat kekot kekhia hadin bak kilawan phai na kiwei pat Kejela jong kari barok atai klayu ilut ya ki ege gitingia hamtam nga akaba menin kamiet na kalian menjadi kasar India Prime Minister uladat declare ba kandon ka total lockdown apo kari India Brockway abala sedang nadu ini si temir bat kaban continue hadu arpoisni kabamut hadu ka khasau trik jong ni April ar hajar arpo te akawede bat kane ka kab na kalian jong ka kabinet yesong ka subject ka ba ngikret ka subject ka mengikren bahak long nak kebenta ki essential commodities namar arpoisgi kamde basuk ya ki ba bakin song hayin bat ba klem yo ya ki jingbam ke jingdi dan ne baliti ki jingbam jingdi nakanu no bejaka ka ba don kam manthi te alor jo kani nilai rai na kalian jo ka kabinet ba ka PDS kan yat kemajuan niladep update ba ukhaw na kabenta jong ubnai March bad ubnai April kat PDS kan yat ban sam no yaki kat kum katu kan National Food Security katu kan yat kemudian bad mentang ila order susu na kalian government na kabenta jong ubnai Mei bad ubnai June tingim don jikuslai hakbide ke stok jong une ubnai walai ubnai March nang ta kum juru na kabenta jong ubnai basau ngimdon kanu kono ke jikuslai Dehenrai in anticipation kumaukin na kalian coba serka kalau ada mentah kasih ila ada push susu lah pan susu ya kastok dan ika allotment kabadai jong unai Mei bat jong unai June kata kadai kawai number 2 kibalai pada lemba coba PDS nama kidon arbenta kawai kibayak kibahat lemba PDS kabut kakum katu National Food Security Bakidon pada section kibalai kumongdei katkum ketokaan kabamut kibahap sim baik lembaga open market ya kabidei bat ke open market bu na kalian juga komen klasik kia bala de donkam ke sarkar kan order kan thit kala gin ya tai op menta kala menomor Punjab Bihar bat kiwe kuwi gijela bangin thit bangin warra in advance na kamenta kini kisgi kipanwan kenang baka open market bu kan nemdon kanu kono ke shortage hakbede batu khau hakbede indai hakbede ka umpniang kidon arpolai teliki item ki essential commodities ke bang ngamla ban pulilut ti kidon arpolai teliki items ya ke ban nakalian joko sarkar ka simkia ti menta kasni nilai rai baka sarkar kan sa pet ya kani hakaban pentingna baki supply perokoi kin bit kin biang nadong sino kabaan kabagi simya karairu kalong kani ka kabinet kelarai ban nadu lasiski hak bede bat ka urban areas kum ke Shillong ngapamo kum ke Shillong Tura, Jawa, ba ngin
ngin penpoi ya kini ki supply syaki localities kamot kitu ki grocery shops ki badon haki localities bangin penbiang ya ke supply bat ba ngi ailat da ka jing tu jebut bat ki borsno bakin regulate ya ke timing kalak benong ar kenta kalak benong lai kenta kalak benong sau kenta ba itu ki nong snong hala ki jong ki snong hala ki jong ki kentoy ba ki la ban le thit ya ki jing bam ki jing di na ka benta ki ne ki ar poisi ki bandang wan katakan jia nadu ka ar poisi kata kamu hak kabide bat ki urban areas kenapa kan kabide bat ki urban areas ni na kalian jong ke sarkar klarai baka IT hati haparo ki deputy commissioner bagin hot meeting kerpang ya ki ramba snong ban regulate ya ka timing ka timing na kamta kumlo ban regulate hakat no por ban play kata kadukan bahkan por ban hang kata kadukan naman minilek kat balak bat pedunar ya karos namar bangi hap maintain ya kani ka distance kejumi ban ya da ya uni nyam jingpang uba shekei hapo ka perkei barok kowe nanta ka bedai ka bat ki rural areas ka bedai bat ki rural areas na kalian ka food and civil supply ki walk out ki modalities kumno banga na kamenta bakiru kinyo ya ka jaka balite ya kabam kadi ke joki katkum ke jingdon kam but ya kane ansa communicate lemba deputy commissioners sya ki paitba barok bat kumju chapi ki media ki baju ya training kat bat ni ka sarkar ba phin tip lem ya kane sya iwe inong sok snong jong ke jelam la takeaway ka benta pemikran halon jong ka order ka ba mi menin ka bamot ka lockdown ka total lockdown kai ka bagi stress na kaliang jong sarkar kolong ka jingker pat rate jong ni ya parok kinok sosnong ha ke jelam ta ngau bah le ya ka home guarantee song haye halai jong jaka ban ya da ya ka ka klam ka ba shirkai ka belajia ka ba barok ni i kum ba kolong namar teng nga i ni nak leng sarkar ni snosi ban yo i badon ki baya ya yen claim don kam don ki bakwa balik kai pema don ki balik banya bam khanas go ba te ka bangi kerpat kolong snow ba observe ya kini namar kan ni kalong kayap ka im jong ka jela ka jomi korokoi lada jia bayo iwe ong pi ka shitom ba kala ban ngimla ban control hapo ka jela jomi korokoi te ka bang ngakar parit kolong na kalian jong sarkar ngakar parit nadu iseng niam kinong yalam niam ki ba phero pher hadu iseng balang bat kham tam ya ki sinjuk kinong sensyar snong bakin sngo baha bani trelang bat kani karai ko order jo ke sarkar ke jumi kenang bangila ya kaban pentikna bagi pait ba jumi kilong safe kilong singan na uniu kyang da ka baki syong halaki jong ki yin ki sen ke jumi kata kade ka ba ngakwa ban pentip akmat jompi nang ta shu akabedei bat ki jhur ki chet akabedei bat ki jhur ki chet ki bana nong kundong kabangingi encourage mentangi dang ye kren bat ki katukan itli ki nong song yo katukan ne ki business local businessman ke jomi ni dang ye kren bat ki ba lesi la da kalong ko bala bakin wan hakaju ka kru bangin le de ko online nang ta ki juhur ki bangin le kit nang ta bade kin pun poi hakajaka ka ba don kam ban lebu kena bakin yok bandi kum kini ki retailer shops kata kade ka way ka ba ngi persyang ban hakaju ko por ngi encourage ya kini ki entrepreneurs ladalong ka bala bangin le online delivery ka ladalah kamtam begini le ya ka home delivery ya kan itu tapi kata sim hidang ya walk out na kalian jong ka agriculture na kalian jong ki deputy commissioner ban walk out la ki don ki local entrepreneurs ki badon le si ya ka manpower ka jong ki ni na kalian sarkar ngin encourage ka taru
bakin kolek ia kini kijur, bakin kolek ia kini kijimbam, lani wat ia ki food grain su, ban penpoi hayen hasen, lani ban penpoi haka destination, kabakum mga ongi pi ansa regulate ansa penbait, kat kum kejing penbait lang hapedeng ki deputy commissioners, bat kumju, bat ki dorbar snong, ki baper. Kita ki bentar ki ba nakalian juga kabinet ka simye karai, ka jamit, ban ngakerpat ya pi kum ki media apin skong baharu bat pensyai panba ban pa ya kini kejingke sap porok kinong sok snong ha kejela ka jumi kedang ba kinum sutu bakla kinum ting kinum smi wat langi ya ya kani ka lockdown arpoisli ringa ong pi ngapen tingna ba ka essential commodities yin penbiak ba kanum don kanu kono kejing tut lani ka jing sitong na ka benta ka wei pa koi kolong yeng hapo ka jela me kala jumi porok kabaka menengkong karai juga kabinet kalong nakabentaki urban area kum ke Shillong kum ke Tura bat kum ke Juwai ya kan nga ong pingla de batai banadu arpho nyo tarik kidisi halaki jogyo jogi jakakin khot kerpang ya ki rangbas no ban walk out hakanu ke jaka kanu teli ke jaka don kan lak benlong lai dukan lak benlong sau dukan kalak benlong tangkawi kedukan haka bakini penbait bat bay kapor kan no beji kenang bakar rois kan don ko mo bi nama ngim kwa bakan don ka rois bakan don ka close kontak bat no ban nuru ha kapor bakile ban thet le ban lum ya kita gi jingbam ki baki don kamara sala ka joka ye ka senjuki Bro, kayo la akong rutere. small Kaya ka ba sarkar karon manong lockdown lockdown? katu baro lockdown dan nakakadaw bang iwan ni kanika mekanisme ka tumai namar baka arpnu trik ngong ping lakhang lockdown barok ka lockdown ngong pikat continue for 21 days te ka ne ka mekanisme ka bang iarai ka kabinet kalong country kam mo immediately nadu lechisni kedang baka namdon ke jistom ya ki paj ba nong sok snong Kaya ka ba ka sarkar karena gitu ki ba penkhanya kana ka lockdown? Pi menta balai bada kalian jongi ke jelam megala jongi balai menta hapo is kasih ngi post yang ngane ka curfew ni ai ya ka signal bas ngau bah what violate ya kadi la de fi violate ngo ngi pi dang bha sibun ban set alok ban set hapo patok ban ya ka ba kari ke jat beri jongi kan ya TKA ka bangi kwa ban ay ka message ka ba very clear kolong nakaliang jo ka sarkar sisisin pat ka bangi kerpat kolong ba sngau bah burong ya kane ka jing penmei hadu bangi hapan impus ka curfew teng hipaj ba kim pas ngudhu kila ban ong ba em ngim jiai tereng ong pi ngin mi keren shu on kala jia keren ya ka ba shwa ban jia bat bangi layu i kala jia menta kawe ka ke samanipur lajia kau ke sebentar hapo misura tenganga ong ipi ki pajba no nong jog jela me klai dong ngau bah burom ya kene wat ya la kai kene mangiru ngim kwa agi saban lockdown manu bad kwa ai kata barok ngim kwa ai kata tereng ong ipi ka kasab sases ka penlong yangi bangi hap ban lockdown bat ka banga kerpat rit na kalian jog sarkar ki pajba no nong agi jela barok we ngau bah wat ya la kai kene bat nga da kerpat rit ye ki nong sensar snong ki dorbar snong jong ka wei pa ko ke snong apo ke jela ka jing sngo bah to ye trelang nga da sngo masngo burom ma kom ngong pi ba ki dorbar snong ki tre rengkat bat ka sarkar ki seng niam ba pero ki nong yalam niam ba ki tre rengkat bat ngi ka sarkar bat ki seng bahalang ru ki ba pero ki tre rengkat bat ngi ka sarkar ka banga kerpat klong saki pait ba bakin sngo bah ban simlang ye kani jit kle namar pin kren makana tangi ke competition nom don jumut bapin kren tangi kita kiseng bahalang nom don jumut kren ye kiseng niam nom don jumut ladan nalade ngim don ke jingkit le marwe te ka bang kwa bano kolong ba ngakerpa leng ba jompi ki media ki jongi sngo bah apil kerpang ban nakalen ke sarkar MDA ngida kren da bakia mesin sngo bah ban observe ya kani ban ngai ya kani syong halaki jongki ye gisep ki jongpi but nakam ta kata ka bam kadi kum mga on ka supply ki essential commodities ka sarkar ka kitle ka kitkhia ban pentikna bakan don kanu ka shortage ha kanu ka sngi ha kanu ka jaka
hakan no Krishna ki bayat kat kum ka la de piong ki nong trei chis paski kitu ngilar ba ai kodar ba kin yo tulong be ka baiski jo ki kin yo be mo kitu ki trei chis pasni nginam khati ka to ka bai nok jo ki nang ta ka ba ar kitu ki nong trei ki ba register hapo ka construction workers act kitu ngin ai 6,000 tengka sitayo 6,000 tengka sitayo fitrei ngi ai ki 6,000 tengka sitayo bat ke jingkeng ka bangidon malu mala ki bala register hapo jom kanika aklong kumba arpo prajari ki workers ya kane ngam tang na ka state namar bakum kanika jingjia ka ngau pingidon kamlang ibanya imlang tenna ya keren jika na state na claim no state tang balong ka jing sisa kalong ki jongir ki babon ki register te ki bamde ki jongir ki register or health worker volunteers now they are in touch with them on daily basis they keep calling them every day inquiring about their health condition and thank God at least till today the report is very very positive. Nothing has happened. Okay, nothing has happened. Okay, nothing has happened. Very positive, and I'm sure in the days to come also we do hope for the best. Well, right now in Meghalaya we are in 0 stage, I should say. Of course, we do have 1, 2, then 3, 4. Right now, I should say in Meghalaya, by the grace of Almighty, we are still in 0 stage. In fact, today, Chief Secretary and then Commissioner Secretary Health, they had a meeting with all the private hospitals in Shillong, and they chalk out the details how to go about it in case if there is any breakout. Okay, so right now the negotiation is very fruitful, and I'm sure within the days to come, everything will be in place. I'm happy to inform you. Mentam desu mengitrei tang na kaleng ka health department le tang na kaleng ka sarkar. Mentam na ong pi kadon ka jinge trai lang ka partnership bat ki borsno. Te ki borsno ngani thui pi ngila ai ka full authority ha ki borsno lu bakin snow baban find out. Ma don tente ki bobore. Don tente ki kimeki ki baki bo ki bong kwa watang ban ai kerteng. Te yakanero ngau pi nga snow burom ki borsno. Baki trai step but made but sngi ban find out don dem kita don ki case ki bakum kita kil apentip then action has been taken by the government tinga next step mi ba de ki trai lang ko pi hapdeng ka borsno hapdeng ki seng di baper ko pi nadu kinong yalam niam nadu kinong yalam ki seng balang baro na kamen scam ba ginla ban job ya kan ikat pa ka ba shirkei hadu ka the testing centers for collection of samples they do it hadu PSC level. They do it up to PSC level. And kami ban refer ban nang mata real test kalong hapo ne games. Hinan tiena entry point ka e kabile kalong la don ki brio ki bale e katu thermal test. Katu ka slong betani temperature. To ka e next ki protocols ki batai ki volunteers ni napo ka entry point kalong bas ngau ba ani pipoy hayeng self quarantine is important. Nang ta nakalian jom ni nakalian ka health department kin sa follow up da ka phone man kasi ko pi ya phone man kasi that's why ngalai thu ne ko malakli ngong ba thank God at least we don't have even a single case till today by the grace of God. Eski bombiang ka jaka song jaka sa ngila perkre menta ko malai teli ki jaka mo ko malai teli ki jaka ka ba ngi perkre menta kawai kadai kane ka jongka kawai kadai ka Ayush hospital kawai gitu ka ayu ka bahar kadai gitu ka TV gitu ka TV hospital Solid mau sa mau dia sada no soli but sa kawai kadai ka sa kawai kadon likely but kawai kan sawi kita dei kiba ngila ready in case la don kanukan ho jing bakin skau ba bedip kanang ba ngila berkrek ya kan ka place na banta pa kin le ka self quarantine rengkat bat kia medical team tenang ta ka checkpoint ndon bala chumta ngamtip na ekin la no kia na klap
Jadi undon balai cu nomor 6 teh na po dongking ding la setok. La don nantai na dongking ding kinam la ban om ban eski. Hian nantai na po rani nantai na area iu boko nantai ru katula ni labu. To hian sekaru labu barok ki entry point ni la depo. Ya ka scheme bagi nawati ngilatip mentah kadai ka dang de potlang pada de babi jing thum logi ki marep dungi ki pan ki ni dai no ki babi mentah le segi bukli le seu full kobi mo te ya kan ne ngong thi ngila pen kre na kalian ka agriculture department ko mo ki mentah de are on the job ki walk out aka bakin phak ka kali ba ki le pedkit ma ki le thet nang the rengkat bagi entrepreneurs warra tak akan cakap saya discreet please agaba in yo bande ya kineki ki joy ki jet ki bapen mi ki nongret bat kadoru kan lombe kador kaju market